Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jompi. Ko All India Trinamool Congress kala penlong ya kajing thang bombeti ha kamir alpu ar tarik unai wing ar hajar alpu ar kum kadak kajing song si halor kajing sya siat yap kisan ngut kinong shong shnong jong ka mukro ha ki pulit Assam kani kajing thang bombeti kala long hapok se Hajan Children Hospital. Kei kebeja mene kesejap. Kalau kei ke jingja kaba ngingim semua kenat, bat nganget ba kum kinong chong chinong. Jong kebri nyau trap. Ngimla hi ban pediang dalele bu. Ni yang hakani kapur dei bangi kren politics. Hendrai kei kaba ni don hakani kapur. Banyak thang yung ni mombiti. Kalau mbak kum si bentah ban ha ya ke kubur ngolem syabaro itu ki bahayeng ki bahasem ki baladai bandu no laki jong ki bai ki bathan kajing duai nakaliang ke jongi hi kalong ba tu ublai jong ke jingsok unri un sumar yapi baro ki bahayeng ki bahasem balamat yuni ulo ubadum baka hakayeng ke jongki bau new blahi unai ya ka mensim jong ka jing pentengen bat sop span ya ka dot no ka balamong ka jongpi ha ka ju ka poru lengba kani kala patai kubur ni pha ru shigitu baro ki bala mensau ha ka jingja mene ka step bau new blai jong ka jingsuk unang penkot penkia no yapi nang ba pinsdang biang sajisin ya ka jong kakam kajam kajong pi nang ba kan bit kalong yeng kalong sap ayang ru hakani ka po da ka mensim ka bas ngau khia ban kerpa yigi bor ki bahalor ba pek ba kum kani ka jat jingja ba kanom dei ban jashu. At the same time, I take this opportunity that whatever happened this morning is uncalled, unwanted, unwarranted, and unacceptable. I appeal to the government of the day not to repeat this mistake. And also at the same time, I appeal to all, to one and all, let us maintain calm. Kaju kapur nga kerpat, ya baro ki para jad benrio, bahapeng uni ulo o baka dum yang ngikum ka jad benrio. Ken mau bangidang day ka jad benrio ka batip rio tip lay, ngidang day ka jad benrio ka batip ya ka akor ya ka buram. Ayeng hagan ni kapur kumu president jong ka North My Block All India Trinamool Congress. Da ka mensim ka bas ngokya ya ka ka baja mene men step nakaliang jong ka North My Block All India Trinamool Congress ni pa ya ka kubor ngolem syabaro kitu kilong yen ki baladai no bandu no ya jong ki bai ki bathain ha ka jingja mene men step hamukro kajing duai ke jongi nakaliang jong ka North My Block All India Trinamool Congress bong new blay jong ka jingsuk unri sumar
Ya gitu ki bahayeng ki bahasem. Ki badai banduk no ya ki jong ki biit ki baton. Ba uni ublay. Unda petengen ya ke mensim ke balamong ke jongki. Bat ha ka ju ka poru. Ipa ya kani ka kerwo syabaro kitupat belamat ya kani ka jing mensau. Pauni ublay ka jing sok. Unda a ya pi ya ka met sa jisin pinyo apat ya ka met ka bagot ka bakia. Tod ha ka ju ka por yang ngi ki badon ha kani ka por. Ha pedeng ulo ubaka dum. Ya ka jan penriu ka jongi hi barok away. Ngakerpat bak ngakentu. Baken mau idang day na ka jan penriu ka batip riu tiblay. Idang day na ka jan penriu ka batip akor ka batip ya ka burom. Kerpat ya bi bat yanga hiru kumju. Tungin bat ya kata ka sap tip riu tiblay. Ya kata ka sap tip akor tip burom. Hapdeng uni ulo ubaka dum. On behalf